ki kubor nakaslem jong unong san hima. Kalong shisha ka kubor ka baay mensim. Ya ka jaj bendriu kasi. Wala ka day ka jaj bendriu red pait hakari India. Henry kala kring shisha ya ki breu na kaleng ka perthai. Namar ka jeng itanat ki jaka na do kilum kiwa ki sentiu ki skut ki ding ki sik bat ki krem ki kro. Kat hadu bakala kring shisha ya ka way ka kan hunruai na United of America. Ki balawan ring dor ya ka way ka jingruai video ka baay kerteng beautiful life halait lum hajan smith bat way saudong ka bahap hasora. Kani ka kan hunruai kadai ka balay kerteng now United ka sedang na usnam arjar kat ngiyaw ha Los Angeles, California ka bahap ha United States of America. Bat menta kan hun kladon hadu kat prangut kan thop ya ki kan thai bat chenrang ki bala mikmat na keleng kiri ka perthai. Ya ka jingruai beautiful life laplai petba ha YouTube channel ka bay kerteng now United YouTube channel. Haka arf knai terik kelalangkot arja ka kandai. Kabala poi menta palat 1 million view. Ni saw kulor ngut tam kiba page. Ya kani ka jingruai ha YouTube. Nang ta kiba komen kila poi palat 10,000 ngut bat kiba like kila poi pralak arf hajar ngut. Ka jingwan ring dur kini kinong ruai. Harilum kasi kalara shisha yak jaj bendreu. Hakeleng ka perthai namar ka jing itanat kilum kiwa bat kishait bano rampum. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul.